Kumba ju long man la u snem, ka shnong Rowmasek, kaba dei kawei na ki shnong kaba pawnam hapoh ka Ri Bhoi District, ka la ïashim bynta lang bad baroh kawei ka ri ha kaban pynlong ïa ka jingrakhe kaba kyrpang na bynta ka jingrakhe ïa ka sngi laitluid jong ka ri India kaba 73 snem na ka jingshah synshar ha ki dohlieh. Kane ka jinglah jong ki paid nongshong shnong ka dei ruh namar ka jingshimkhia da u Bah Albinus Timung, rangbah shnong ka Rowmasek, ban pynlong ïa kum kane ka jingrakhe sngi laitluid ka ri India man la u snem. Ha kane ka sngi ba la rakhe ïa ka sngi laitluid jong ka ri India kaba 73 snem, ka Dorbar Shnong Rowmasek ka la sdang shuwa da ka jingpynher ïa ka lama jong ka ri bad la pynbud ruh da ka jingïaid march past ba la ïashim bynta naduh ka kynhun jong ki seng longkmie, ki seng samla, ki khynnah skul bad ki rangbah jong kane ka shnong, kiba la ïashim bynta da ka jingshitrhem, ha kaba u Bah Albinus Timung u la shim pat ïa ka bynta ban long kum u kongsan ha kane ka step. Nalor kane, ka Dorbar Shnong ka la lah ruh ban pynlong ïa kane ka jingrakhe kaba iphuh iphieng da ka jingshim bynta lang jong baroh ki paidbah nongshong shnong ha ki program bapher bapher. Bad la pynwai noh ïa kane ka jingrakhe da ka final football jong ka Independence Cup 2009, ba la ïashim bynta naduh ki longkmie pyrshah ïa ki samla kynthei bad ki ar kynhun jong ki samla shynrang. Ha kane ka final football la wan ban pynhap pyrda noh ïa ka da u Bah A L Hek, Myntri ka tnat ka koit ka khiah bad Art and Culture jong ka sorkar jylla, kum u kongsan uba don ka jingïeit bad ka jingsngewtynnat ïa ka shnong Rowmasek. Bad la ïadon lang ruh ha kane ka sngi da u Bah Lansius Imlieh, u Bah Albinus Timung lem bad kiwei kiwei. Na ka liang u Bah Hek u la ai jingïaroh ïa ka rukom pynïaid shnong jong u Bah Albinus Timung, uba la lah ban pynïatylli ïa baroh ki paid nongshong shnong bad ruh ban wanrah ïa ka jingïeit jingïatylli naduh ki rangbah, ki longkmie, ki samla baroh jong kane ka shnong. U Bah Hek ha kane ka sngi u la noh synñiang ruh 10,000 tyngka lem bad ki saw tylli ki bol sha ka seng samla shnong Rowmasek. Ka sngi ka 15 August 2019, nga la declare ba kane ka football final jong kane ka Rowmasek tournament is open. Ngi ïoh ïa kata ka jinglaitluid kaba ngi dei ban burom baroh iwei pa iwei, ba ngi la ïoh ïa kata ka jinglaitluid. Kumba u Mahatma Gandhi u ong ba ka jingkiew jong ka ri India ka dei lyngba ki nongrit lane ki nongkyndong. Te lyngba kane ka jingkynmaw kum kane ka sngi khraw, mo, man la u snem ym ba ngi leh kane ka shnong jong ngi, ngi shait leh naduh mynshuwa, naduh ba ngam pat long rangbah shnong. Mo, kine ki rangbah shnong kiba mynshuwa, ki nongïalam kiba mynshuwa, kumba ïalam kumta haduh mynta ruh ngi dang pyrthuh bud ïa kane ka sngi bakhraw jong ngi. Te ngan ym da pynslem, te kaba nga kwah ban pdiang sngewbha ïa u chief guest jong ngi mo, ngam lah ban mutdur. Ngam lah ban mutdur tang ban pyrkhat ruh kumno kat u minister jong ngi, PHE, Health Minister un sa wan poi hangne hapoh shnong jong ngi. Khublei shibun. La lai sien la dep wan poi hangne hapoh shnong jong ngi. Te khublei shibun eh sir na ka bynta ka jingsngewrit jong phi ba phi wan hangne hapoh shnong jong ngi na ka por sha ka por. Bad kabar nga kwah ban khublei ba u sir hadien ba u khun jong u ruh la donate. Sum u ruh 5000 ki kwah, oh, 10,000 ki kwah ban donate sha ki club. Club Rong Masek. Okay, big hand, okay. Kam dei sha nga sha u rangbah shnong, sha ka club. Okay, okay, 10,000, okay. Te kumta hi ngan ym pynslem sir namar ki kam kaba naduh ba sdang ba nga la pyrshang ban promote ïa kane ka tourism. Balei nga wanrah ïa kane ka tourism hapoh Rong Masek, ka dei na ka bynta ba ngin wanrah ïa ka development, sustainable development. Ma, lyngba ka jingïatrei lang jong phi ki paidbah iwei pa iwei naduh ki samla, ki longkmie, ki longkpa, ki nongshong shnong. Namar ka jingkiew jong ka shnong ka thaw hi lyngba shimet shimet. Shimet, lada ngin ym kiew shimet shimet ne man la ki thliew ïing ngin ym kiew ka shnong ka thaw bad ngin ym poi shi shi. Te tang kumta hi. Kardom. Kardom mo, kardom mo, kardom. Te khublei ïa i Bah Albinus Timung ba long rangbah shnong jong ka shnong Rong Masek. Nga la associate, la ju don barabor ryngkat ryngkat bad i Bah Timung, la kham slem ha mynta. Haba nga ïaid lynti ba nga jingïohi ka jong nga, Bah Timung long very creative mind. Ha ka jong ka por i ba long very enterprising. Nga ai ka burom ïa phi ba phi ïoh ïa u rangbah shnong uba ïohi jingai bha na ka bynta ka roi ka par, na ka bynta ka development, na ka bynta ka economy, ïa ka ïoh ka kot jong ka shnong ka thaw hi baroh kawei. Te Bah Timung, nang ïa trei shitom na ki kam ki jong phi ba phi trei, namar ba nga i ba bun bha ki kam ki jong phi ba phi trei, ki mih ki soh, ki ban ai shibun ki jingmyntoi na ka bynta kane ka shnong ka jong phi. U Blei ba la thaw ïa nga bad ïa phi, un ai ïa phi ïa ka bor bad ka jingstad bad ïa ka jingkoit jingkhiah, phi nang kiew ha ka kam kaba phi trei. Ngi don ruh hangne secretary shnong kane ka state ka jong ngi, kaba donkam kum ki Bah Aloysius, samla Aloysius, kiba ma ngi ki samla khun shynrang ba kynthei ngi don hangne ka jaka ka jong ngi, ka jaka ding shnong ka jong ngi. Ngi don ki riew rangbah baroh kiba dei napoh kane ka shnong ka jong phi, ki longkmie ki longkpa, ki hep ki barit, bad ma phi baroh ki nongïalehkai kane football tournament ïa ka Independence Cup. Ka Independence Cup, kane ka cup kaba pynkynmaw ïa nga bad ïa phi ba ngi long ki briew kiba laitluid. Namar la khnang, la pynlong khnang ïa kane ka Independence Cup ban don ka jingmut. Ym dei ba ong ba la shu long ka Independence Cup, la ai phi ka cup ban ïaleh football. Bad la ïoh la jop, la rah ka trophy, ba la leit sha ïing, la leit sha ki jaka jong basah jong phi em. Kaba don da ka jingmut kaba ma ngi baroh ngi la ïoh ïa ka jinglaitluid ïa kane ka ri India ka jong ngi, bad kane ka shnong Rong Masek ruh ngi la don ha ka jinglaitluid, kiba ngi la lait na kano kano ka jingshah teh mraw bad ka jingshah teh ha kino kino ki bor kiba shalyndet, kaba ma ngi ki long ki briew kiba laitluid. Te nga kitbok kitweng ïa phi baroh ki longkmie ki longkpa, ki samla bad ki hep ki barit baroh, ïa kane ka jingïalehkai football ka jong phi mynta ka sngi. Nga la i ka jingïalehkai jong ki longkmie bad ki samla kynthei mynta. Ka jingïalehkai ka long kaba itynnad, hadien ka ïoh da ka tie breaker bad ki longkmie ki la jop. Ki don hok hi ki longkmie ba kin jop, namar ma ki ki dei kiba la i lypa shuwa ïa ka sngi u bnai. Te dei ma ki kiba hikai ïa ki khun, bad nga ngeit ki khun ruh kawei ka sngi kin sa ïoh ïa ka bynta jong ka jingjop lada ma ki ruh ki pyrshang ban ïoh ban ïalehkai ha man ka por na ka bynta ban kyntiew ïa ka jingïalehkai ka jong ki. Kumjuh ruh kine ki artylli ki team, ngam tip ka club aïu bad ka club aïu kaba ïalehkai. Hynrei nga kitbok kitweng ïa phi baroh kine ki club ba poi sha ka final mynta ka sngi, ba ka jingïalehkai ka jong phi ka dei ban don ka jingïalehkai kaba long, kaba don ka discipline. Ha kano kano ka jingïalehkai lada khlem don ka discipline, khlem don kata ka jingkitkhlieh, ïa ka jingïalehkai ka jong phi kan ym long kaba jop. Lada dei phi long kiba stad haduh katno katno ruh, lada phim long ki player kiba long discipline, long lehnohei. Te nga ngeit ba ka jingïalehkai, wat lada ka long ka friendly match, lada ka long ka competitions, lada ka long ka tournament, nga kwah ba ma phi baroh phin don ka jingkitkhlieh bad phin long ruh kiba don ka jingkitkhlieh bad ka long ruh ka discipline player. Bad nga ngeit ba lyngba kane ka jingmih ka jong phi ba ka state Meghalaya ha u 2020 ngin pynkhreh ïa ka National Game. Lada ngin pynkhreh ïa ka National Game, lada ngim don ki player napoh nangne na Ri Bhoi District jong ngi, nangne napoh Rangmasek ka jong ngi, lada ngim don ki player napoh ka state ka jong ngi kiban participate ha kane ka National Game, long lehnohei ba ka Meghalaya ban host ïa kata ka National Game 2022. Nga ngeit ba ma phi ki player baroh kiba ïalehkai bha, ym dei tang mynta ka sngi, phin continue, phin pynbteng ïa kane ka jingïalehkai ka jong phi, khnang phin long ki player kiba bit ba phin ïoh ïalehkai na ka bynta ba phin mih na kane ka Ri Bhoi District ka jong phi, phin mih na kane ka shnong Rangmasek ka jong phi, ba phin long ki player ban ïalehkai na ka bynta ka National Game kaban long ha u 2020.